Kublai pi baro syakatup Khuborjylla ke Donbosco Media Network. Kimat kiba kongsan mentah kesengi kilong. Yuk kejat kisipai France haktem perton umroy. Kem ki pulit yau raju rajbhar halor ka jingsha penyap uba kermen nonglan. Bat ka KSU ya ka kali kit nongbela bar Jylla. Ban raikut ke sorkar Meghalaya ban kthong ting yaki nong khaidrok. Toman tangin pai shaki Khubor ki bakambnya. Ka perton sipai nari France kala yuk kejat hak tem sipai umroy. Ban yale kilan thma paralok bat ki sipai India kabala sedang nadu ka khatlai tarik hadu arpun riu tarik JYMMANG. Unong aktin kari jong ka France ha India His Excellency Thierry Mathau badu Major General Prasana Sudhakar Joshi, General Officer Commanding 51 Sub Area, kila play yakani ka kilan thma menta kasngi hak tem sipai ha umroy. Kani kadai ka kilan thma paralok bahanyo hapadeng ka India bat ka France. Ka India bat ka France ken say madan mar kendai pungut ki sipai ba kensai ban kilan thma paralok hakini ki khatlai sngi ban wan. Na India lami ikmat da ka perton sipai Rajput Regiment kat bana France kan peni madan da ki sipai 13 Foreign Legion Half Brigade ka kenhun sipai ka bala sya hikai ban yakun syakiri syabar na France. Ya kani ka kilan thma paralok hapedeng ka India bat France lajer kerteng da ka India France Joint Military Exercise Shakti. Hakani ka kilan thma paralok ka jinga kun kan long haklau hakilum bat haki kapshnong. Kajing temu bakongsan jong kani ka kilan thma paralong kanlong ban pen klanya ka bormet borksa kibut yakun thma baharukom bar ka bakongsan tam kalong kajing tebet ban yad be yad renti habaro kiliang hamadan thma kibut yale thma ki kentup kumnu ban kurup kensan yaki ketem leno ban penjam knap yaki leno ban sentiat ban lumjing teb kini yaki jaka hiar lingsun ban triang habala yo kini yaki ban penher drone ban penjat yaki drone nongshun ban kerkut yaki ketem nongshun kajing temu bakrau tam kalong ban yalong paralok ban yakemen ban yasngusi lang hakalong breu man breu ban yada yalakari ban yaki parari da kajingin. Participating Indian Army Contingent Commander, I consider myself extremely fortunate to be part of this joint exercise Shakti. As we can see, the joint training road at Khuborjylla conducts training for Indian Armed Forces and forces from friendly foreign countries. Exercise Shakti will focus on the mechanics of conduct of sub-conventional operations under the Chapter 7 of United Nations mandate, undertaking company-level joint operations and sharing from each other's best practices. We look forward to our French counterparts for enriching ourselves with their knowledge. We go from the deep ocean to the outer space. And obviously, defense and security is a major pillar, and I must say, the major pillar of our partnership with India. As you know, it takes place in the context of the Indo-Pacific strategy. And I would like to say that this cooperation between France and India in the sector of defense and security is organized around three pillars. I mean, actually, we have to work on 3 legs, if I may say. Incoming the first voice. one is our strategic dialogue, meaning that we share the same vision. I just use the term of Indo-Pacific strategy. So Ki pulit nong po kila kem ya uraju rajbhar sa pulai senam kerta ubana Sonapur Assam ubatrei hakawei ka dahabha hasnong erpakon ribhoi district uba ki suba ba udon kti ban shim ya ka jingim jong uba kerman lengdo nonglaj laipu pras nam kerta ubana kanihi ka shnong kani ka jingsha penyap jong ni urang ba kalaja haka khatwei tarik JYMMANG Mario jingtip syapang ka jingsha penyap uni urang ba
USP Ribhoi District Jakpal Singh Dhanau ulapha marmar ya ka kunhun ban tokit halor kani ka jingja haru ka jaka balalap ya ka met yap jong uni urang ba ki pulit kila tokit halor kani ka jingja bat kila kem ya uraju rajbhar ubatrei haka wei ka dhaba ka badon ha kani ka shnong la suba bakaladon ka jingya sho yadat ha ka ba uraju ulatit da kalentang na kli jong uba kermen bat ulaman saujur lakit ya u shanong po civil hospital bat ula klat no shen nakata ka jingman sao Khubor kanong po civil hospital haka step khat ar tarik ujemang kila batha ya kibahyeng hasem banra ya ka med yap jong uni urang ba shanigrims hospital banle ya ka postmortem Kaseng Khasi Student Union KSU Mau Shinrut Circle hapo ka jingyalam jong Samla Korbar Marthong Assistant Organizing Secretary lambat ki dekhod Kila yo obat ya kawai ka kali pick up kabadon ya number AS18AC6193 kabadap semam da kibar Jylla bawan na Assam kabalarung lengba ka infiltration check gate kabadon hapo aradonga na kalyang jo ki dekhot ka KSU kila keli na kite kibar Jylla shanu kinlet kila ya thu bakimut bandai Tresha Umulong West Giant Hills kila pan ki kot kisla na kite kibar Jylla ndrei kimdam satya ya ki kot kisla ki babyang Wat ban pensisha baki day kinong India kimla satya. Kumta na kalyang jo kinong yalam kaseng kilapan pai no yakini kibriw bat ya kakali syaka jaka bakiwan. Kinong yalam ka KSU kila therting yaka infiltration check gate kabala lesting yala ka kamram. Kila terwa balada ki pulit infiltration ki sngow baka kia palat ka kamram jongki kinong yalam KSU ki kloy ban shimti yaka kam jongki ban pahara yaka jingrum jongki briw ban wan bela sa Meghalaya klem dadon ki kot kisla ki babyang वापस गाड़ी घुमा दो तिरपाल उठाओ थोड़ा तिरपाल उठाओ ऊपर पूरा पूरा अरे भीतर तो ढुके दो हाँ बालमक देखो बालमक जालप करो तो बाल ड्राइवर जालप करो हेलो stop 20 बार उठक बैठक 20 बार खुद गिनती करो मजा आया जो 20 हो गया वो रुक सकता है क्या कागज लगेगा सर लेबर लाइसेंस और पुलिस वेरिफिकेशन डिस्ट्रिक्ट वाइज Kasorkar Jylla kalai raikut patbu ekathong banya kunting persha yaki nong khayi drok kamtam yaki tu ki ba penrung yaki drok babun jat haka Jylla kaba la penjat yaki Samla bat yaki pateng bandangwan Uba prestun tensong sembut menteri rangba ulayat hu baka sorkar kan pendan kam yala Khubor ka ikhtiar ban rat dingkhong yaki nong khayi drok ki barung bami light load haka ne ka Jylla ulakran benyau da ka baong na lor ba udrok ula penjat ya kajing em jong ki Samla
ula bia pong rai saka wei pat ka jing snew ha ka imlang sa lang da ka jing mi bat jing roi kan rei ki nong tu nong them ha keleng ki nong ki thau kam tam e hang ne ha sor Shillong ula ong ru ba ki nong tu ha kini ki sngi kim ti sho ya karan kim tip sho ya karan ka rem men sngi men shai ya kini ki jing sngi ru ente lakam har ha ka rukom ka babiang ula penkun drugs kam tam ka responsibly ka bakia ba yang ka long ba kumno bangin stop ya kini supplier dan ban yo ban kem ban bestom ka kumla an ye kiti supplier ki bon supply ye kini ki drugs namar pia ka bakadu ki nong di ba pli le ha ba ki yo ki di ong no ong da te nak tak daw ni thau ya ka we ka ke dei ba drugs kam tam ka responsibly ka bakia ba yang ka long ba kumno bangin stop ya kini supplier dan ban yo ban kem ban bestom ka kumla an ye kiti supplier ki bon supply ye kini ki drugs namar pia ka bakadu ki nong di ba pli le ha ba ki yo ki di ong no ong da te nak tak daw ni thau ya ka we ka mission mood ka bangi ong ka dreams ka bangin ya kon persya da ka ba ya dot lang na kaliang jo ka police department bat kumju na kaliang jo social welfare ka duty jo na kalong kumno ba anang la pick up ya kitu ki addicts ki ba let's say ki ngop hakanika jinglen ka basniu bangin penbon ya ki rehabilitation katang ba kin ai ya ka counseling kin ai ya jing slok bakin kala ka babot bakin nemlen chu te ka ba an ka liang jongi ka police department mede ngila don ka special force ka task force ka ba mentang ilong 24/7 ka bangi walk out kuno bangi la ban yo ban kem ya kitu ki bawan supply pure i almost jan man ka ski ka bangi yo ban kem ya kitu ki supplier kitu ki nawara ya kini ki drugs bat ki we ki kenja jing penbuat ki bakta ya ki kon samla jong ki kita ru ya boro ki badon ang ne Jylla ru menta ko mo pi ngila bu ya ka ngila ai ka direction ya boro pyong ka kamtam ha Shillong ya USP East Castle pakumjuk ya SP jo ka Shillong City bakin long proaktif ka ka badon kam rengkat berkaman bawa ngin pentikenakan bala ban numdon kini ki cases ki ba katu ka team la ni ka jing pen penwit ya ka syong suk ka syong ngan la ni ka jing penwit wat ya ka jing syong suk ki ba man made man ski man shai la ni hakano no ka pot ba Armut ki Samla na luom garo kilayap hasyan uteng simber di sangma na shnong dakbo chiwate bar useng dem marak arpu saus nam karta na dilma rerem saram haba kilapen here ka tuk haka janmit sngi ublei kat bakidang yad na rongchong shadai na dubi North Garo Hills kini armut ki Samla la suba baki la sho khau yang kat ba unongnya umtip briushu ban yad hasurong unongnya ulas sanga hauding ubadon harut surok bat ka tuk kalapra pom uwei ulayap hasyan kat ba uwei pat ulayap no hashiteng lenti sha hospital baro arngut kimshim pendon kam ki maloi dakli hakani ka janmit ka Khasi Hills Autonomous District Council KHADC ka khatlai tarik ujemmang kalalum ki kli nong senshar kirang ba shnong bat kirang ba kur haka jingelang bakar pang banya mirjing mut halor ki kam bakar ki bayadei bat ki an ki kanun hiar pateng nakajat ka kenja jong ka kmi Khasi Social Custom of Lineage Act kat kendai spa kendai po nyau kat kum ka dustur ka riti jong ka jat benriu Khasi hinyau trep yakani ka jingelang lapen ya de uba PNCM Deputy CM balasan ran lang de uba Titos Khan palat ndriu pongut kirang ba kilapoi sha kani ka jingelang layatai buon ki phang ki bayadei ba ka jingshim jaj naka kami lami ru ki jing ai jingmut kumno bania da ya ka jingshim kabu jong ki weipat ki breu bamdei schedule tribe ban yo ya ki ST certificate naka benta ki jingmen toy shimet jongki da ka wei ka jingmen jur la ai jingmut ya ki bor jong ka KHADC bakin penmi ya ka jing pen bena pat ba bayar ban kuntu ya baro ki kur ki jat Khasi ban pha sha office KHADC ya ki kerteng jong ki kur bat ki rang ba nong ya lam ki balajit ha ki dor bar kur khnang ba ka KHADC kan lum bat bu renti ya ka thup jong ki jat Khasi baro la ai jingmut ru ya ka KHADC bakan tho ka sarkar India ban penkup bor biang ya ki KHADC bakin ai ya ki scheduled tribe certificate cheki khun ki kseu Khasi ya ka ba lakni no bala pen khamti bat penkup bor cheki deputy commissioner kumbalong menta la menjur lang ban penlong biang sa ka wei ka jingya lang halor ka ne ka phang
kenang banyatai sanibha ya ki jenat kiba kajat penriu kaya kendo kat banang telun kisngi kisnam. Kur ijaj ibahaba upur usam jongka khasil automatic councils. Nama terakhir lembab pitip agini ki kendiat tayo kendiat si. Ladon bah kajinya keren kajinya dari kasidal tribe. Ikur ijaj khasi ki jongi. Badan kajinya kedua jongi mentah kasni kalong bandiatir bandiatai. Umnu ban bu baik bu renti. Hajinya dari bat kikur kijaj apo rilum khasi jongi. Apa upur usam jong ke khasil atau Moses Councils. Hadin bagi nak sim yang jeng ai jeng mut baro. Nak semudai bala kumnu ila de don no katup. Jong ki kur kijaj apa rilum khasi jongi. Bah apa upur usam jong ke khasil atau Moses Council. Kenang ba kajing ai jai kajing ai certificate kanlong lang bakal di kebadai kebabnya bakawan me atung ko batno de menta kasi larai ba ka council hakini ki khendiat sini kan pentip pai ba bagi kur baper kin pentip no kham kloi shika district council ya ki kur ki jongki khnang bangin yo ban bu hakathop badi kata kathop ke bangin lum jingtip ngin sanangai shong bayang Lese don ki kor ki ba ladu no don ki kor ki ba la komplet kenang baswa bangin pentip pai ba ban publish ya ka thup ki kor apo kurusam juga council dan nom long ka baduko tendri kan long ka bala le bhana dong shadong te ya kani adin bangila yo lut ya ki jing ai jemut hantam ya ka jing bentip ya ka yindai ki kur ki ja ya por rigasi ke jongi in sa khot piang ya ka jingelang inom khot chu hang ne nama ka yong ki bobon ki nang ki rang ba ki bon ngi jelang ban khot ki jingelang ha ka wi ka hol ka ba ya ban ha ka ni ngin yo ban ya thu ban bentip ya ka ni ka thup jong ki kur apo purusam jong garilum kasi ka jongi bat ka jing ya dai kumbalong menta ladang yong ue khasi kajinya kan dungi ke lomba ngina ban lek baik kat kum ka khasi lain cak kat nais pa krai punyo kata kelong ide ke material society tenrei nginang hap ya thir ya tai hagi babun ki benta kat kum kajing persngau jong ki babun ki rangba lesir shwa bangin sim ya kanu kanu karai ke batmai hang ni don ki rangba batin bro khain ki pemikman naga sinduk jong kirang bakur dan ba Iwan rap nginapan ai kadinya kan bil bikin mau bah ka station ke badep nginapan rungno ika jingi dei bat ka administration jong kikur ha ka lineage act 1997 kabangila onran no da ka amendment arjara pulai bat ha ka ni ka amendment agibun ki Kaseng Neutrab Youth Council HYC Nongstoin Circle rengkat ke jing senran ki nong yalam ke HYC West Khasi Hills District bat kilong kemi haka khatlai terek JYMMANG kila khenra hayo nongstoin ne ki breu ki bade bat ki badi drok ha kane ka jaka ha kane ka jing khenra kila lap markhmat saungut ki basubadi bat de drok ha kane ka yo ki dekhor ke HYC kila lap yo kem ka tu ka ne ki drok bat ki kiat na ki ni ki breu Hakmat ki pulet bat ki long kemi ki dekhot ka seng kila thang no ya kini ki drop bat la IT no ya kini ki sangut haki pulet jaka Nongstoin Police Station banle ya ki jing toket badan kam. Samla Oliver Twist Marngar Vice President HYC Nongstoin Circle Ulaong ka seng kanyai beteng ban khenra man ka por ban rat deng khong ya udrok na ka thany West Khasi Hills District. Kinong yalam ke HYC kila ai jingmut bat kentu ya ki bor ka an ban shim khia bat ban le ting e ya ki breu ki ba khayi bat ki ba kerni ya kini ki jingdi ki ba trem tam ya ka jat penriu ha ka jo ka por kila kentu ru ya usiem ka hima Nongstoin ban pan prano ya ka basa bam pendan kam hapo yo Nongstoin namar ki kela long ki ktem bat ki jaka ri tengen jong ki nongde bat nongdi drop Ringkat bat ki noelam jong guys West Khasi District ringkat lang bat ki rupai ba ki senglong mi jong kane kadong bat katang ke jongi ni wan ne ha yo Nongstoin dakaba ngila dep ban
kendaraan adu menen kasni sajan ya drugs uba la jelai hakane ka yo no ton kejungi ya kumju hakane kasni ke mentaru nila ya snok tilang da kajing ya senran lang kajing trelang ki rupai ba ki sang kemi ha ki babuan giliang nila la ban kenra hakane kasni ke menta nila la bru ya ki nong di drop ki nong khai drop konta te hadin ba nakaliang jungi kum kaseng nila lap pat nila yo kem ya kini kibru ba di drugs nila bat eki bat nila IT eki sekipulet bat ya kini kitiar kiba maki kipindon kam kum eki drugs bat kiwe nila thang mat bat ki pulis te kajing kerpat nakaliang jungi kum kaseng khamtam ya kiru pat ba eki nong shong dukan hakane ka dong bat kathan hane ka yo ka nong stoin ka jungi marmanta kala jirsi sebab pelat kala jelai sebab pelat ni drugs hakane ka dong bat kathan ka jungi tingi kerpat ya baro ki lupai ba ki badon hakane ka dong bat kathan bakin ya trelang bat ni ban rat dingkong ya ni drugs ka jing kerpat ru na kaseng nong stoin ba hakane ka yo ka nong stoin ki don bun ki ying ki ba Shillong ki balong ki jing ja ki bom don penon ki bom don ki bom la penon kam haki kom ki ba isong sngai te kalong ka ba ngos ir bat ba kenca hadu kata-kata kana kayu nostoin ka jungi tingi kerpad usim ba lada umla penon kam ne ki jing ki balong jingja te un pen prano si sendon lane lada penpra un ay ki no shong dukan bakin pendap ya kana kayu da ka ba ki di ya ki jingdi ki jongki ban dap ya kene ka yo no stoin khana wa kene ki nong di drugs bat kene ki ba pendon kam ne ki mar ki ba Ka State Council of Science, Technology and Environment Meghalaya lengba ka project Meghalaya Star 30 haka khatlai tarik JYMMANG kala penlong ya ka orientation program ban ai jing hikai bat ban betin lenti ya ki Samla pule jo ka than East and West Khasi Hills ban ya khon ya ki examination NEET bat JEE ha Presbyterian Science College Mairang hakane ka program lawan ai jing hikai do Dr. Varun Murthy MBBS u project leader jang ka Meghalaya Star 30 u balapen i lengba ka presentation bat ki mat ki ba kongsan kumnu ki Samla ki de ban pen kre gelade na ka benta kini ki examen Lapan shingan ru da kajinga don lang u principal Mairang Presbyterian Science College baar thank you ka vice principal Kong B Rani ki Samla pule bat ki committee kpa ki balawan bansen ran lang ya laki jong ki khon to pay 10 to 15 lakhs 20 lakhs per annum for their tuition fee. So across the demography, across the spectrum of students I have worked with, what I have realized in all these years of experience, in all these years of training and teaching students is, there is no difference in terms of how capable anybody is. Somebody who gets 720 out of 720 in NEET and somebody who gets 25 out of 720 in NEET, to start with, both of them are equally competent, both of them are equally capable. But what makes somebody excel and what puts somebody behind happens at multiple levels. One, see, NEET and JEE, how many of you want to become doctors? Raise your hands, no problem. Whether you have attended NEET or not, doesn't matter. How many of you had the dream of becoming a doctor? I'm a doctor, so I always want to know who wants to become doctors. Raise your hand. Anybody who has attended JEE in the January session or the April session? You attended JEE, you attended both NEET and JEE. Alright. If you are a very good student, you want to be in a place where you get rewarded for it. So why am I telling you all this? Am I giving you a management lesson? No. All of this has led to the perception about the exam in your mind. Whatever perception you have about the exam, or whatever perceptions most of the students have about NEET and JEE, is because of the market dynamics and not because of the exam itself. Exam is not difficult. NEET, for those of you who attended NEET, exam is for 720 marks. Exam is for 720 marks. If you follow the principles of learning that I am going to share with you right now, without any coaching also, if you are motivated enough, you will be able to cross 600 out of 720, which should give you a medical seat. Your medical college in Shillong has 50 seats, but the last year's cutoff in the Northeast Indira Gandhi Institute, Regional Institute of Health and Medical Sciences,
Of the 50 seats, the cutoff for the admission there is 465 general category. 465. If you cross 600 out of 720, you have a fair chance of getting a medical seat in the All India quota. That means a medical seat in any of the government colleges of the country. Alright? So, remember, the exam is not difficult. The exam is made to appear difficult because there is a lot of economics around it. There is a lot of business around it. If you don't feel the need for something, you will not pay money to get it. Yes or no? Isn't it? Somebody selling a 5 rupee pen in the street, will you just go and buy it because it is of 5 rupees? Or do you buy it if you want it? You buy a pen of 5 rupees if you buy for the reason that you want it, or you will buy it because it is 5 rupees. If you don't need a pen, will you go and spend 5 rupees on the pen? Kashat suk mensim ke bashisin shisnam jong ukun khasi lengba ka seng khasi West Khasi Hills District kalakut no haka khat lai tarik JYMMANG ka balasdang da ka duai ka pirat haka khat ar tarik mentau benai hamadan new nongston kani kade ka shat suk mensim ka ba arphau lai jong ka seng khasi West Khasi Hills District bat ki bor Sanshar District lengba uba Garrett LSN Dykes Deputy Commissioner West Khasi Hills District ila ai shuti ya baro ki office sarkar bat ki school jong kani ka than ha kani ka sngi la wan bansa khilang da uba priar ran tathiang President Seng Khasi West Khasi Hills District bat ki we ki rirang ba jong ka than baro ki nong ya shimbanta ha kani ka shat suk mensim kila poi kumba arspa saupu khandai ngut kentup ya ki shispa lai phuwe ki shenrang bat shispa khat phra ki kenthai samla Uba Dwik Shillong, President Seng Khasi Litated Eastern West Khasi Hills District. Ulapan hiar ya kalama ka sengkum kadak balapan wa ya kani ka lekmen bashisin shisnam. Salam perhak kalama. Kan dia kenal lama. Kasih syarawan dai songlei Hoi go Hoi go Shu ai silan arlan Namar bak lempen kreba Saya lek suk lek san Kum ju ya pi te bat yang Hoi go Hoi go Tira kita kumapa imei na yin Kashat menta kasngi kabada ipu iping Oha kata kasur ngin yayo ngin ken hailang Hoi kiu ngin ya perta Ladep kashat salum kalang Hoi go Hoi go Kublai ko du halia kum joya pi ko para seng Mene hado menea Mene ne do menea Hang ne ken pia lum lang Hoi go Hoi go Kakam kapu kat ne Chim kublai ka let shapay Si hajar ngo yu blay Hanga pay sumar urey Hoi go Hoi go Come down Hoi Kublai si hajarno Slam Seng Khasi West Khasi Slam Seng Khasi Nongston Ngikerman skam bahawai pat snem Kiwai pat Ya kita kesat kepada ibu yang West Khasi. Hai keberu ki Presiden Sekretari
Amala kita seng boleh poin lang mentasi. But kumjuru ai kulai ya baru kelum lang. Bakin yo berbor ya kemet ke besar berklan ke bakoi bekia. Dai tak kena nunggu dong sa una terku kedo. Am tame kena west kasih. Ba kana iki perang nakawik por syakawik por. Seng kasih kana kiu ira nakawik por. Dak jingker ku kedo. Jong dai tak kena nunggu dong sa. Ai kubleru kham tame Ai kubleru kham tame ikitemen kisan kelawan hiar nang tei na Shillong pan ai kangu kadem haswawan poi kasyat kanu kejat kasyat suk musim lengba tak kangu brei dem dei ikitemen kisan nang tei na poi Shillong Tahu boleh nak kerku kedo ikitemen kisan bakin imtemen sang pras misal. Bat kan yam kerukom kebaki kibat kikso kan dak kiu irat nak Khubor sakoi Khubor. Dimentaan penhiano kalama kapan pawi kita kisin ba kasyat mencasi cara kuat. Boleh semua. Ka first knockout football tournament bala penyai da ka Ribhoi Livestock Suppliers Association RBLSA kalakut no haka khalai tarik JYMMANG hamadan football umden haka jinga kun keni ladu hapdeng ka Soccer Sports Club persya ya ka Umrang Sports Club haka ni ka jinga le kai final lawan ban pensngan da uba Mirror MLA uba pensngan Jylla President Ribhoi Livestock and Supplier Association uba Kerhai W Beda Kasit General Secretary Ribhoi Livestock Suppliers Association kiri orang ba nakathan umden bat kipad ba nongkershan jong baro artli kikenhon haba phaipan syakajingya kun ban yakni yakanam ladu jong kane ka lumpung kabala long hapdeng ka Soccer Sports Club persya yaka Umrang Sports Club ka Soccer Sports Club kala penliem yaka Umrang Sports Club daka lai la iwei bat ra sendon yaka nam ladu hakane ka lumpung rengkat ka busket song pisa arpo hajar tengka bat ka trofi Nomor. Oh, good. Tahan rumah sedin. Rumah sedin. Hadin mong tanbol. Bang. Wow. I feel it's three. Ya, hab udah aing. Ano? Tendok sih. Ada. Jauh. Binga medam ko. Istri Bapak. Bir lam nong hamden poi la lam den lalut ka. La pro di pen poi ate. Denomar kata wong ke production ke duna ke jimpen mi ke duna. Am ikran kui ki do godok mesti kolong ngumta. Tagadao. Ibubun Iwan Nasabar Banten Biang ya gijin don kam agan di Jylla ke dini. Ban isuk kemen bagade association ke don. Na kabenta ban address ban bube ku renti. Ino yalam de association joki leju kendo por di baladen. Na kabenta ban pentik na namta registration. Banyo registration banyo gijin itu. Nagaliang jongka sorkar. Kani kadang don halimti agaba mo ba hobar ibadon don jui kendo leju kerna kapor sekapor ag manang yo manang petik kena susu gejing itu wat nagaliang jongka sorkar. Namar baling ikren ne kata magalong do kongsan jui ka association idon.
Hang ni ngamtip lagi nok udok bocor association kencuklang mayar mana. Kinong udok. Tang kinong kakadau nomor bidana lagi jongki association iban Peit ngamta ka bhaga miat bat komka kaser. Nagaliang juga bumu family jong ni gathai. Ini dalam ka bat association tang bangi hapan pen kena gi ba phile gilong kum Khubor jong ka an. Kamdi benlong sawar jong ka an. Lane illegal wong yang tin paring. Bi an. De kita gidi ki gi bengkwa man pen kena magano bale kadi benlong hapo jong ka an. Kadi benlong legal. De egono Pada itu ki Khubor ngilapoi syakabakun tarhadu bangin daya syambiang kublai shibun.